Lada phi heh briew ne lada phi rit briew makna ruh it's okay. And design katkum ka mon jong phi. First time i size jong la jong. Tang kata ko la lait ka khliap ani hynrei te. Ta te u ba kut te u la pynma lut te bro khai. Ta ka daw bro mynta phi kynduh shini shtai bro la phong designer wear beit. Paralok parajor, nga don khubor ba best bha mynta jong phi. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ju jynjar bha ban ïoh ïa ki jaiñ ki nep kiba bit kiba biang khamtam lei lei ki size kiba kum ba nga kiba Khasi size kumba ong noh. Te mynta sngi ngan da pyni phi ïa ka jaka ba phi lah ban ïoh ïa ki jaiñ ki nep kiba ler kiba. Oi. Oh, shandur. Oh, to chal. Shan si shan shan beit. Lagi dang ring video la ïoh ring snan ïa phi. Cuma. Yes. Kah tip. Top, top. Sa shi. Sa lei me. Lei me. Ada nama keruat tang ba. Om ta. Ta kata ta setelah ta. So, kane ka jaka hangne ka dei kaba phi lah ban ïoh ïa ki jaiñ ki nep bapher bapher, ngan sa pyni ïa phi, ngan sa batai ruh kano ka rukom. Te kane ka kyrteng ka Toj Bespoke Fashions. Pyni video haduh ba kut. Eri wan master. Fiang fiang man ring em bro. Fiang man ring em, nga teng la pynap empa. Pyni kynduh ïa phi designer ba tga ba jaka Sir Shillong. Designer sino. Pyndak wah kiba best ba best ha ka size ka jong phi, ha ka style ka jong phi, bad ha ka dor ka jong phi, kynduh ba mama. Dkhot mama shwa, mama Jeko. Ni fiang no na. Im nang kren Khasi, im suk suk kren Khasi re ta ka lai shirkin. Ne kono na. Kita selabu kamera em dulu. Tidak lo ni. Mi bha ka dur. Tu. Ah, yes, tu kan, tu lah, i bha ka dur. Mama Jake, te phi wan kane, ong Mama Jake kane ka don hangne hapoh ka lynti ban leit dei Pohkseh, kane ka lynti ban leit shapoh Rynjah hangtei. Te sa wad te kane ka jaka jong i Mama Jake, ka office i Mama Jake. Ïa Mama Jake. Ka phi slem Mama Jake. Slem phi ka vlog. Don i um da sien um da jong nga Mama Jake. Ïa pyrshang ki jaiñ, la poi jaiñ phi. Te ba la design Mama Jake. Oh, you see that hook on the right, on the left side? Uh-huh. Utu kan pattern ne. This one. Di ni tu suka ha pli pors. Patrim knik ja. That's a carpenter, and this one is a, we call it KBC, boot cut. Boot cut. Oh, first time i size jong la jong. Okay. Pyrshang ba ko. Chang pyrshang ma. Cha, tip top ni try sha khyndiat. Ti nice. Ah, big plan. Kini kan paralok ki jeans kiba pynum ïoh noi noi ruh. Tang nang ni. I'm loving this. Kini dei ba la phah suk khnang bi style kata ka rukom. Nice. Leng ko biang ya. Ha ba biang ba ni te. La lait ka khliap. Tang kata ko la lait ka khliap. Ani hynrei te. Nice. Sidi ko biang ya. Yes. Perfect ni te. Ko patulun wa ternem ba bang na. Oh, kani ru biang ni biang. Biang. Biang dia na. Oh, bro. Bro. Ta te ba kut te la pynma lut bro khai. Jrong no galeng sebenarnya. Ah, de. Ha ha. Ah, biang ma, biang ma. Ha ba biang, ha ba biang. Na kwah deng belt nga long hi da ngam deng ni lei. Thank you so much. Thank you, thank you. Ah, ni. Ar nga pak phong tu but udah ni. Ah, ha ba biang hi, ha ba biang ni te. Ha ba biang. Sweet. Nice. Lada phi kwah ban tip kham bniah, wan kane ri kane ka jaka hangne, katei ka dei ba wan na poh. Haja, bye. Ka ba wan na Nongshiliang katei, kane ka dang ha Pohkseh ne dei hi Jake? Pohkseh. Pohkseh. Kane ka madan football hangne. Ka dei ba next ka madan football, madan football Pohkseh hangne. Te lada phi wan namar hangne phin ym ïoh ïa kine kiba phi pynpeit ki jaiñ ki nep. Kam dei ka dukan ne ka showroom. Ha, ïa ki jaiñ ki nep ba phi lah ban wan ban thied, hynrei ka dei beit pre-order beit. Ka mut phi hap ban wan ban thew, ban phah thew phah woh phah jai, nangta phi sa lah ban ïoh ban phah suh. Ïa ka lynti ka dei shathie ka ban leit sha Rynjah, kane sha Poh, sha Nongshiliang, Nongthymmai bad kiwei kiwei. Kynmaw ka office ki ka dei hangne. Kynmaw ong beit ba dei dos ba kut, kin pynïoh ïa phi. Ni Mama Jake pynïoh ïa phi ïa ki mar kiba ler ba ler, ïa ki design kiba ler ba ler, kum ki design ba jong nga. So nice. Bad kaba best tam ruh ka long kane. Lada phi heh briew ne lada phi rit briew makna ruh it's okay. Lada phi, let's say lada phi sngew jynjar ban ïoh ïa ki jaiñ ki nep kiba kham Kiba fit namar jong phi, kiba biang ïa phi, kiba dait lehse ba dait met, kiba sngew suk ba phin phong phin ïaid sharum shaneng ne. Kine ki jaka ba phi lah ban ïoh naduh ki jaiñ, ki jeans phi lah ban ïoh, ki coat, ki suit, nangta ki jong ki kynthei ruh, ki jong ki kynthei ruh ki bun ne. Ki jong ki kynthei phi buh. Lait noh ki dresses to. Lait noh ki dress. Shu ong ki casual wear. Ki casual wear, ki jacket, ki jacket summer, ki jacket winter, ki jacket jeans bad kiba bun jait. Phi kwah patlun ba kum kine ruh ïoh, kum kine ruh ïoh. Jacket kum kane te. Kine ki la dei, ki la dei exclusive. Exclusive, kumta. Te kum kine ruh te long hi exclusive phi lah ban ïoh. And design katkum ka mon jong phi. Phi lah ban ai design kat kaba phi mon, kat kaba phi mon. Scroll na Pinterest ruh. Yes, scroll na Pinterest. Bad kano kano kaba phi lah sngew i mon ba phi i kop kaba i hap bad phi, ka rong ne, ka size ne, ka design ne. Te ong beit pattern ruh. Ka pattern ruh wan beit i Bah Jake hangne. Te kynmaw kane ka dei Tuj Bespoke Fashion. Nangne na Shillong. Too good. Ta ka daw bro mynta phi kynduh shane shatai. Bro la phong designer wear beit. To, so wan beit ne, rung beit ne, jlum jlak noh nga sa buh da ka link hapoh. Leit beit hangne ka link, phi lah ban pre-order ruh lyngba website. Share ma phi iwei pa video, sa drop comment phi kwah ban tip ïa u shuh, haba ïadei bad kane. Oi. Te sa share ma phi iwei pa video. Mo paralok, khublei shibun. Oh, yes. So, thank you so much. Happy birthday. Saka beri menai mangai ya, bi, bi, ayo, bi, ya. Thank you so much. I love it. I love it.